tip pralok na ngatit ya kini ki jaiñsem ki baitanan ya kini ki jaiñsem ki baitanan kala thiet na po ka we ka website ka bala ai ka teng Khasi Connection jaiñsem ki don ru shibun ha ki jaiñsem ki baitanan tanan apo kan ki website ti la da piru pi ko ban thiet kini ki jaiñsem phila ban message la ni follow ya ki apo ka Instagram page ka jongki ka bala ai ka teng Khasi Connection jaiñsem bat kum juru apo Facebook ada phila follow yaki fisi ishibun ki jaiñsem ki baitanan itanan anda kila update kendala update mai dia wanum petsap ka pod pi like ban message no yaki hapo ka Instagram page ka jongki Khasi Connection jaiñsem kanang ba pinyo shibun ki jaiñsem ki baitanan anda kila update Kule shibun